khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Hadien ba ka longïing jong u samla Marchstar Won Mylliem bad ki nongïalam jong ka Khasi Students Union Mawkyrwat Circle ki la dep ban ïakren ïasuk ha ka 3 tarik u bnai Nailur 2021 ha ophis treikam jong ka seng. Hynrei na ka liang jong ki pulit ka South West Khasi Hills District ki la kyntait mardor ban pdiang ïa kane ka jingïakren ïasuk hapdeng kine ki arliang mamla, namar ba ki pulit ki la dep register case ïa ka ejahar ba la mudui da ki bahaïing hasem jong u samla Marchstar Won Mylliem pyrshah ïa u nongïalam jong ka Khasi Students Union Mawkyrwat Circle. Kum ban shu pyntip hangne, ka jingai jingsneng jong ka KSU bad kiwei pat ki seng bhalang ïa u samla Marchstar Won ka dei halor ka jingujor ba ki seng bhalang ki la ïoh pdiang na kiba bun ki paidbah nongshong shnong, ha kaba la kynnoh ba une u khynnah u dei uba ju don kti barabor ha ki kam tuh kam them na ka por sha ka por. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV ha ka 4 tarik u bnai Nailur 2021, ki bahaïing hasem jong u samla Marchstar Won Mylliem ruh ki la rai ban ïaid beit mynta shakhmat katkum ka ejahar ba ki la dep mudui sha ki pulit. Da nga dei nga kan ïarei oh, dei nga em ha jong. Te u pa ïa u Marchstar Won ong ki wan sha u kynmian la ka Shillong. Te seng dih ha sor, dih ha shithi. Te dih chi ïa bait. Wan buh ïa bait ha jong te ong, wa ong, wa ong ma dih jiaw. Te ma dih un sa ne kynmian seng ngam sa wan shaw pat nga si dih jiaw. Te u mai tan la jong ar ta kynmian te mai ta surok. Ong la kuwa ta kali, ong nya ta kali, ïa la ran tai bru. Ki chu win la ring ki thep. Te nga te wan kut ong kynmian ïa nga ong phi ma dih jir, ma Marchstar Won kan dei biang ma la kit ha kali, la thep ha kali. Te nga dih mareh nga ong sin ïa sa mane akan mane ïa re thep thep ha kali. Ki kren ware ki ïa ware. Te uta chabi kali ïong am ko Marchstar Won ha ktei wa u chu ai ïa to briew, ma ïoh kan ware to briew he am chabi ong ïa ta. Te da dih ka seng KSU dei dei bun dei ïa sneng dei kai lem ne. Da, i leh nang ki seng LSU, dei LSU. Seng dei dei a chok ïa ïa khat tei ki jat saman ne ka dei bro te. Ki ngwa nang nga nga phuran ne pa ong. Ma chi rong Marchstar Won a chi kit la i bru kan re bia ïoh kan ware ong dei bia. Te pa u wan ka u wut ha jong. Da wan beh ha jong de. Phone na ne pulit ong Marchstar Won wa jah la jong mo ka re bia te ran pulit ha jong. Te ha thot an shi pulit te chi wa chi wa thot ha jiaw, te thot ha jiaw te ong pa ong. Tharai de en te jong KSU he de chir te. Te lad ban te jong KSU, lad ban te jong KSU de chi la so kmen en hi ni kini. Sneng na hi kai lem ma to khon nga bi khon to. Tang ïa kap re khon nga bi khon to khon chukor. Te chi la seng kmen ta me ïa sneng bi kai lem phi o. Ka chi de man la por chi la seng ïa kai la dang wa. Ung ni tu sngap ïa re te chi seng kmen la te chi ti wan la seng sim no la jong. Ta diang la chi phang la phun de pulit tong ong. U Marchstar Won la en ha CSC la cha khia la iktei kjat. Ki duk slap i pulit la jong KSC, u Marchstar Won, u si pulit. Ka dang na KSC. Te da nga de nga sngew. Wa de la khon man tu man man re ma kana hynde wa. Phi ïa chok rot le me de ïa hap re. Ma chu ïa seng da tin da thlik da phi chu khia iktei kjat de. Ka man re ka de seng halang ïa ka de seng halang chok bru bam bru wa. Ha phi ong le mo nam phi. Marchstar Won, ka hoi u briew uba shukor. Tang ba u shu wan long ba long nang ki kati ïa noh nang ki ïa ki ïa ki kren. Te nga nga ka da pulit, te mynta ma ki na ko ka lang ka da permit ni pulit, ju ba wan ka X-ray, wan ka ayu, wan ka sumar u ke. Ka wan ni ka. Ni na ka daw, ni man na ïa sini. Na ka pulit mar ba nga ïa ka PCR. Na ka lei bang kam kam ka report ba ka la pa ni. Nga ka man ba don don ïa man ni pynjak te ba ka case la ïaid. Nga try kan ïaid beit. U dei u ba shukor. Tang ba. Hynrei lada u ba shukor kena ïaid ba ai, balei phi shu ïa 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 ïa. Nga tip ba shukor, nga tip. Bad nga ruh nga la duh pa la duh ka la duh ko ka pulit. Tang ba kin shim ïa ka action ba kon ka ai. Ni ma ba nga la ka nang ka ïa ko. Tang ba ai kin sumar na ki ka jil kan kin sumar. Tang ba kin shim. Ngan lang ka kin shim, kin shim dan security. L SU. Ym dei ki SU. Na ki SU ki dei ba snem kan. Ki dei ki SU ja. Ki SU da kumno ta ki SU. SU da pynbha kan. Balei phin shoh, ïa da ka lynti kaba bha. Snem ba ïong hanang ïa seng bhalang. Balei ki im na ki ïing shoh briew. Ki dei ki nongbym briew, nongshah ne, nongtuh ne. Nga ha jing ong ïa ki dei LSU, ym dei ki KSU. LSU. Lehnoh Khasi Student. Kata jong nga ngam da bun ne. Ngam da kren. Kum phi, ine nga trei ba bro. Ine situ na la ba. Kane ka kam ka la ïaid, nga pynïaid beit, ka kam ka ïaid. Ba ka ong ka phi. Nga long ngam tu. Nga ka ïa nga, hot. Ïa la leit mynnin ko office SU, ka por 1 baje. Ïa ong ba ngan compromise, tang ba kim lah leh issue, ïa police ma la ba ngan issue ko ko. Ba ma ïa ko ko. Ïa nga lei, nga kut ïa la ba sa ha ba ka pni namar ba nga ngam don. Ka shong ka pni ka ïa ba. Ka leh ïa ka ba kan ka pni ka ong. Ka lei lei, ka ba ma ïa leh ïa u khun jong nga, ngam ju suk mynsiem. Ki SU ki ong ba, ngin sa siew ïa ka ba dawai, ngin sa siew ka ïa. Ki ka myntoi ïa ïa. La shu buh ka tu ka stick la khat. Ki la stick ka SU ban pynlong ka tu ka trai. Ïa ka kjat la pynlong biang trai. Kam jum don jingmut. Ki SU Mawkyrwat ba kin shoh bro kin pynlong biang. Ïa ka kmie ka lei lei ka la rai ba. Ngam ju map ïa no no hot u khun jong ka u nongtuh. Tang ba u nongtuh bishar ka aiñ kan. Balei ki shoh ïa briew. Ïa ka aiñ kan. Nga ïa kata lei nga kwah ban compromise namar ka kmie ka ong ba nga ïaid beit. Ba nga la ïaid ïa ka case FIR nga ïaid beit ka ong. Nga ngam lah leh ïaid. Namar ka shong ha bor ka kmie, namar ka leh ka kmie nga ngam tip ïa ka. Ka shong ha bor ka kmie kan ba ka la kmie kan. Ka da ong naduh mynta nga kha pynthak lon kai si u khun trai. Ko nga tip u nongtuh u nongshukor tang ba. Ki da tuh ma kynala, ki kai ka tum ka long ki kai, ki shim, ki shoh ki ïa, haduh ki wan pynjynjar. Ïa nga u kpa, ïa ka kmie, ïa kane, pynlong. Ka seng, shim ne kat ka tum ka briew ka seng. Ïa kata ka report ba nga pat ïoh ïa kata namar ngi wan hapoh civil mynta ngi wan pat mynta sre bu nga to ki la khat shim ne la ki ïa namar ba ka jong leh ka issue Mawkyrwat. Ngim tip ïa kata. Ynda ka ïoh ka report, nga sir nga sa ai ka tip. Ka message ha leng jong nga ko leng nga ko ba nga pyrmait ma ka kmie kam shah ka. Nga leh kumno. Ha ka jong nga ba nga ka pyrmait, ka jong nga ba nga ka. Mat ha leng jong nga ba nga ka PR, leng ha kmie. Ka jong ba nga pyrmait, nga pyrmait. Tang ba kim shah shuh ba la ïa ka kut, ba ka pyrmait ka kut. Na kata ba ka shong sa ka kmie kam shah, nga lano lano. Ba me la khleh ïa ka ding jong u khun jong nga, man shah. Bad men pynwan biang kumba ka wan ka long ba kum u long bru man. Em, ka liang jong ngi dang hap sumar ïa u khun. U da tuh ma kane ba ngi tip ba u tuh. Tangba ngim banse ïa u khun ba ngi hap sumar. Ma ngi leh kumno. U khun jong ngi, ngi sneng man la ka por ba to nai leh ïa kine ki kam. Ngi khuslai ïa u. Kali la pynthied ba ngan ai ïa u khun, to ñiah kali ma me. Ïaid ma me kam jingba ka. Tangba ym leh, la ngop ki drok, la ngop ki kchiat, la ngop ki kumja. Te ngan sa ong kumno. Ong ki police kim pdiang. Ki ong ba ka la ïa ka kut, ki hap ïa ka kut. Te hap ïa ka kut. Ka kut kam lah leh ei mynta, namar ka kut ka dang ïaid, kynduh ba u bru da shitom kam shim action ei ei ka kut. Em, nang shakhmat nga dep sneng nga la hikai nga ba kumno, itu. Tip, im tip tip lei, kumba nga im ki para marjan marpa, peit, nga dak kumno. Tang ba ibu ro. Ïa ka lynti ka jingbha. Man, ring tu, tang shisien ïa. Arsien mi dang ïa. Laisien mi ïa, sawsien mi ïa shu. Ki tu jong bru. Ki ai da ka tari bro, ki ai da kuli. Sien kali. Nai. Nga sneng bad ngam kyntu ïa u da long ba u dang kwah ïa ka jingim la jong ba un im noh ha ka jingbha. Nga wan hangne hapoh Civil Hospital, nga ba un pla ba mut noh. Bad nga la ïaid ka pli ne ba nga la ïaid ka mynta ba shu wan bom ban kidnap ïa ka bru, te nga shu wan pyndep kata lynti la ïa. Kumba ong mynne Bank Bihar. Te em, te hooid, nga la ong mynne ba Bank Bihar, ka por police kaba. Ki police kumba la issue namar ka la ïa bakut. Te kata ka shong sha ha kmie, ka hun ne kum hun ne ka. Te kum ki press, nga shu ong kumta, da ïa ka nga ka pat ïa hi. Nga ka ek nang kam ka pat.